Kane ka dei ka jaka kaba itynnad kaba don hapoh Umsning, Ri Bhoi District, ha kaba ka don ki dieng ki siej, ki phlang, ki kynbat bad kiwei kiwei de ki jingpynlong ka jong U Blei. Ka dei ruh ka jaka kaba don shibun ka um ïa kaba lah ban pyndonkam ha katei ka jaka. Pynban ha kane ka jaka kaba heh kumba 10 akar eiei, kaba ka trai jong kane ka jaka ka dei ka Umsning Community and Rural Development Block. Hynrei na ka liang jong u BDO jong kane ka block u ong ba ym long ban shna ïa ka office jong ka Umsning C&RD Block ha katei ka jaka namar ba ka rit palat. Pynban ha ka jingleit jurip jong ka seng HITO Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Elvis Kyrshan, uba long u Vice President jong ka HITO Ri Bhoi ryngkat bad ki katto katne ngut ki dkhot jong ka EC jong ka seng, la lap ba ha kane ka jaka jong ka block ïa ki dieng ki siej kiba heh kiba jrong la dep ban pom noh. Ka jingkylli ka mih ka long, mano ba pom ïa kine ki dieng? Bad balei la pom ïa kine ki dieng haba la ong ban thaw lane ban shna ïa ka office jong ka block? Ym long namar ba ka jaka ka rit palat. Bad kumjuh ruh u BDO u la ong ba kane ka jaka ka dei ka jaka ka bym don um. Haduh mynta na ka liang ki nongïalam jong ka HITO kim tip mano ba pom ïa kine ki dieng bad kaei ka daw ba la pom ïa kine ki dieng bad ban pyndonkam aïu. Na ka liang jong ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia halor kane ka jingleh ïa kaba kam don shym la tip mano ruh ba pom ïa kine ki dieng. Ka seng ka la ong ba ka lah ban don kaei ha lyndet jong kane bad khamtam eh ïa ka jingong jong u BDO ba kane ka jaka ka rit palat ban shna ïa ka office jong ka block. Pynban u la jied ïa ka jaka ban shna kaba heh tang kumba 2 akar. Na ka liang jong ka seng ka dawa ïa ka jingpynshai halor kane bad kajuh ka por ka la dawa ba dei ban pynkynriah noh ïa une u BDO jong ka Umsning Block, uba kyrteng u Raja Brahma. Na ka liang jong ki nongïalam jong ka seng haba kren bad ki nongthoh khubor ki la ong bad ki la pynpaw ka jingsngewlyngngoh halor kane ka jingpom ïa kine ki dieng bad khamtam eh ïa ka jingkam jong une u BDO ba kane ka jaka kam long lane ka rit than ban shna ïa ka office bathymmai jong ka Umsning Community and Rural Development Block. Haduh ka por ki la dawa ban ai ka jingpynshai halor kane ka jingpom ïa ki dieng bad kiei kiba don kti haba pom ïa kine ki dieng. Ri jong ngi mynta ka sngi ha kane ka khlaw kaba ngi la tip, ngi la ïoh jingtip kumba phi la i ha ki news bad ki jingwan kynduh jong ngi ïa u Raja Barman ba u ong ba kane ka jaka ban shna ïa kane ka block, kane ka existing plot, kaba plot ba don lypa jong ka block, u ong ba ka dang rit palat. Hynrei ka jingwan inquiry ka jong ngi mynta ka sngi ngi lap ba hangne ka jaka ka long kaba heh bha. Bad kaei kaei ba u ong ba u la ai jingtip ïa ngi kaba ngi la wan kynduh direct ïa u, ka long ba u ong ba ka um kam don. Nangta de u ong ba ka jaka ka long kaba rit bad u kwah ban rah ban shift ïa kane ka block sha kawei pat ka jaka kaba tang 2 ekar. Hynrei ngi lap hangne ka jing inquiry jong ngi lap ba ka don haduh 5 ekar ei. Te bad ngi i ba ka um ruh ka biang. Bad kaei kaba thymula ka long ba ngi lap ïa kine ki dieng mynta la dep pom baroh khoit. Ka don kaei sha lyndet jong kine ba kine ki dieng mynta ki la dep ban pom lut? Uei ba leh ïa kane? Kata ka long ba ngi na ka liang ka seng ngim lah ban pdiang ïa kane. Kane ka dei kaei ka jingleh shimet ka jong u. Te bad ïa kata ka jingpynkynriah jong u ba u la ong man ka por ba ngin pynkynriah noh ïa ka block sha kata ka jaka kaba thymmai kaba don shapoh Umpih. Kane nga na ka liang ka seng hi ngi pyrshah jur, ka dei kaei ka jingkwah jong u shimet, kam dei ka jingei jong u paidbah. Namar ka jinglap ka jong ngi hi ba une u Raja Barman u la shu leh donbor marwei. Ka jingong jong u ba ym don um ha ka office block. Kata kaei kaei kaba long kren khynnah khyllung lah ban ong noh. Namar balei ki PWD ki don, ka office PWD ka don, veterinary ka don, ka SSA ka don. Balei kita ki office kim don, ki biang ïa ka um? Hynrei balei tang kane ka block marwei ka office jong u kam don ka um? Te kat u MCS ngi lah ban ong mo, u MCS la dei kat u officer ba heh mo. Te balei ïa kata ka um um lah ban solve? Hynrei ïa kata ka lah ban dei kaei ka jingïashun jong u shimet bad no re bad no, kaba u wanrah pat ïa kane ka mat hangne ba u ong ba ka um kam lah, kam biang ha kane ka jaka, bad na ka um lah ban pyndonkam ïa kane ka jaka ban shna ïa kata ka office block. Te mynta hi na ka liang ka seng hi ngi pynrem jur ïa u. Bad ngi ong kaei ka jingkyrpad ka jong ngi sha ka sorkar ka long ba ngi pan ïa ka jingkynriah jong u Raja Barman, ym dei ban pynkynriah ïa ka office. Raja Barman, Down, down. Raja ka Barman. Down, down. Ngi kwah ba phi phin mih noh nangne, ngim kwah ba phi phin nang don sah ha kane ka Umsning Block ka jong ngi.